Na ka jingyo jing tep batikna na ki bor sintiat Shipai lani military intelligence Shillong kla yo ban kem yo way brio na 101 area Shillong halo jingle thok chung ban perkam baklai jinglong Ophisar thok jong ki Shipai India. New brio de blo tep kerteng kum sar chihan rongpi na kishnong kiching rongpi ka bahab Karbi Anglong district ke jela Assam. Laong bau new brio de bole thok kum Ophisar Shipai bat shang keleng ki ketem Shipai hak uniform Indian Army. New brio dan ni ki dorbat ki video jong ki pertan Shipai ki tersiat kum ki AK-47 bat ki wei ki chingedai bak Shipai naga mobile phone jong hadin ke cingkem lagi bor Shipai la IT uni ubriau ki pulit ke jala Meghalaya ban pelong ke cingtoket ke babnia. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.